Nyutrap Youth Council Nongstoin Circle haka pratrewya yang arhaja arpusan kala lej bani kendu yak District Medical and Health Officer DMNH o West Khas Hills District hadien bakal yo ke Jaiñ Ujor na ki pajba halor ke Jaiñ Long Thurmur haka rukom Jaiñ Sumar yaki Nongpang han Nongstoin Civil Hospital kumjoru halor ke Jaiñ Jia Badangshan yak wei ke Longkmie ka lej kha khon haka tei ka hospital. President jangka HYC Nongstoin Circle usamla Ready Fernandi Sun ulaong baka seng kala yo e ke Jaiñ Ujor ka bakenno baka tei ka Longkmie ka bana Nongstoin ka bam kwa ban pau kerteng kala syak kren tok mat bat syak le meng haki nong trei ka tei ka hospital bat ka bakham so si shu ka long bakala don ka Jaiñ le Thurmur ka bajor haba Sumar ya ka hakapor bakha khlung laong baki doktor bat ki nurse kila no ya ka Jaiñ Lyngkhot Hapoh ka mat jongka hakapor baki pen kha yai khun jongka hakate ka hospital bat ka ni kala pen sitam jor ya ka mat jongka laong baka ni ka Longkmie kala lej ban kha khlung mentala kumba shibana aa hindrai kamjus ngosok ka mat habakala lej phai shaying bat dei ha ka miet jongka santrik bentau banai bakala mi khndiat ka kanja Jaiñ Lyngkhot na ka mat jongka ya ka ba ka dang tharai bakala bandei ka do hindrai hadien kala skothu baka dei ka kanja Jaiñ ha ka bakala hab ban sei hi suki ya ka ta ka Jaiñ wat ha padeng ka jingpang ka mat halor kani ka Jaiñ Jia nakaliang ka DMNHO kala shimkhia mardor ya kani ka kam badi ka tei ka Longkmie la pha mardor ban lej pha check up yang civil hospital namar bakla hap ban sei hi daladi ya ka Jaiñ ka bla sakot Hapoh ka mat jongka kaseng kala kentu jor ya ki doktor bat ki nurse ha ka tei ka hospital bakin trei hok bat ban pen lej jingmot bha ha baki Sumar ki Nongpang khnang bakum kini ki Jaiñ Jia Bathurmur kinom Jia shu haki sngi ban wan ka HYC kala pentep ru bakan selej ban kendu yo Dr. W. Soklat Medical Superintendent MS Jongka Civil Hospital ban pan Jaiñ sha shu halor kani ka benta ban pentikna bakum kini ki Jaiñ Jia kirom Jia shu hadien habut kadon gui ka kes ini puak ban pol keteng ba ka i Longkmie la kerpat ni bangin keran lam ki bor ba halor bade pek ya ketika civil hospital Jaiñ sha ni hab ban kendo i Dr. Soklat bade MS in rem ta kasim don in la ban misal lej ban kendo la shai ni la singi kunta in rem tang lawan ban kendo ya dia miso manak leng jong ang lang ni Longkmie ba Jaiñ lej jong ni long ba ni Longkmie yo ya ka Jaiñ ka badon Hapoh ka jong i hakapor ba sibanai tam chura wan khai klung ni to ka Jaiñ khai klung pandem support khai ke hindrei hakapor ba ki su ya to do jong kan Longkmie imat ki doktor kim dapet bha ka i ka badon Hapoh te ini Longkmie adin lo akhai ni klung so don be ke Jaiñ thut hakamet Jaiñ tlot ko ni tai te nadu ko por bai kha so thu ke e ga badon tenrei adu menit hak baning tong namut ba ga de ga do jong i ka bami simi sabar tenrei hadin pada nda kala pek bha de da ka Jaiñ ka sei no ni ka Jaiñ bat matang lalit bani kendo ya dia mecho ban lara ro ke Jaiñ ina kaleng dia mecho ila depkular ni ba sa simkhia lor habai dia ke kam ke bat ila ongru yengi ba so bha bani kendo EMS te EMS mentas ni don tingin sampai ingin saya kendo la shine la sisu te kai ko ba ku paseng ni kwa ban kerpat iki nong trei ini Hapoh Civil Hospital Nongstoin balak habe lada dei ki doktor lada dei ki staff nurse dan ki staff makin subha ban burom lam ya ki pajba ki bawan thiapang akan ika jakai Jaiñ Sumar habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jingmantoy ba kongsan ka kot ka khia
Kan nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.